Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Joint Secretary jong Nutrition and Dietetics Association of Meghalaya ka kong lari bahado tedong kalong bagi jingbam ki balasong lupa na ki karkhana kalong kawai ka daw ba bakempang ki khana namar kini ki jat jingbam kimdei ki bataimen ya kani ka kong lari bha kalakran ka snipli ka Nutrition and Dietetics Association of Meghalaya kumshibenta banela ba halor karukam ba mi ki jat jingbam bataimen habakran shikilat pathai khubor ka kong lari bha kalong bahapo ke NDAM ki don ki rusham phang kata ki nutritionist dietitian bat ki no hikai hakalyang ka bam ka di banela pat ba halor ka jingdon kam bantip shaphang ki ja jingbam teimat la singning kong ya ka NDAM haka arpo nutrik nai luar arja apusan bat hani ka sngi kata ka arpo nutrik nai bieng arja apusan kadi ka sien baning kong ka ji kendu ki dukhot ke executive committee jong ka sing Kadi ka Nutrition and Dietetics Association of Meghalaya lani ka endam kadi ka association ka baning pong tam ka bangi sina hapo kani ka jela ka jongi namar ba ngiyo I ya ka jingdon kam jong kani ka jingtip salensa phang ka jingdon kam jong kani ka bam kadi ka koi ka khia hapadeng ki jat menriu jongi but kham tam ru abangi pai ya ka jingroi jong kadi ka jingpang mo kadi ka jingtuna hak hilan met nanta ka jing lingkwat ka jing jur hak ka jingpang kilong kemi ki kena samla ni kwa ban ai jing rap kini ki pat ba halo kani ka kumno bagi nyada na kani ka jingpang ka badai bat ka ba mi ki ti kumta kum ki EC members jong kani association habangi don nang ki dietitian ki nutritionist nanta ada ki researcher bat ki no hikai ki ba la pentebet ya la dia hakani ka feel nani hakani ka jingpuli jong nutrition nia wan da ka wi ka jingmut bangin ya long telilang bangin ya train nak menta kani ka jela ka jongi hakalyang ka nutrition and health ti ya kani ka association ni la yo ya ka registration jong ka ha o apinyo tarik September ahja apusan but kani pada kani ka sngi ka bangi penan rom bangi rakhi ka kani ka jingkemen ban inaugurate kani ka association leng ba ka jingdon lang jong AC members but ki para baya don lang ki para baya nget ki baya support lang ya ka jing commitment ke jongi namta kani ka jela habede baka jing snga tu dei thi om kani ru phila le si phila ban chubatai khindiat hato ka dei na ka bam ne kumna obese ti hakani kaliang mo kaya gadi ka jing snga dik ong kadi ka wina ki condition bak ni khot ka malnutrition but apakah jela ka jongi ri glas dang yo I ya kani ka jing don jong kani ka obesity lani ka overweight mo kani ka jing kilo but bangi pe ya ka daw bakong san mo ka ka bapenong ya kani ka jing kilo hapo ki kena samla lani ki kena rit lani ki bahe ru kadi ka wei ka ba nalor southly na santli ki daw mo ka wei pa kadi ka daw kadi pang kadi ka kombam kay namar bentang dei I hakep bon sing I baki kemi ki pa mo ni ya kloy ban ai ki jingbam song ni kita ki package food ni ki processed food kini ki jingbam ki long ki bom te ki bom don ni kita ki sembok nutrients ki bangi ong ki bala ban ai ka jingyarap ya ka met ki jongki hande bangi lawat benia ru ngilap bat teng kini ki jingbam ki processed food ni ki jingbam madan mo ki ba penkre ama ka jing khuai ka pen khrek kum to kham ngim te be ka e ka kum ki khle da ka e ki pen kam ki tiar ba ngila ba ki don buon gini ki khyang jing pangru ba kum juru ngila ba ki don buon hai kini ka khle ni kita ki unsaturated fats bangi ong dei tikini ba ro ki wan ra kan ka waina ka ya kata ka jing kilo ba ladang ubriu lani ka bre ki dan ka jing kilo ka kata pat ya ka jing don ka khle ni kata ka cholesterol ka met ka jongki bat teng ka wan ra ya ka jing pang jong kum kini ka high blood pressure lani ka jing don jong ka blood ka jing sini lani kumjuru ka jing pang jong uklong snap gi yo ri kata ka heart attack mo nakadaw jong kini ka jing kio jong kini ka cholesterol kita ki LDL habo ka met ka jong ki kin ti ka bakong sani ka dei ba ngide banlong ki ba husyang kumno bangin jiet ki bam kum ki kme ki pa kum ki khana samla ki balat ki batip ya la jong ka kot ka khia ngide ban wat bania bangin tip hatu udei ba byang ni em unu jing bam banga jiet bangan bam hatu nyarap ni em yanga bat ka ladang bam uni jing bam kamandra ayu yanga ani kan kata ka yeng kasem ka jonga ma teng adanga ngabam
let's say kumi para jangar input lang ini la pasang to nya bam lang tingi ha ban pe ken kenu ki jing bam kamtan ki process food ke ba ni hi ki nutrition bat ki dietitian bat ki researcher ma ki educator ki no hikai ni ya ban bat na ka po ka state of government ru na ka po FSSAI ru kila ong ba kila ban rap bang di ban bam ya ka jing bang ka ba biang ka ba pura kata ka eat right plate ban don bet ya kita ki santli kita ki food group sane kita ki jing bam ki ban te ya ka me ka jong ni khanang bangin like tang na ka jing don ja ka jing kiu ki do ha ka met ani ne da ka jing hel ki do ru bat kumju ru ban like nang ni ka jing pang tunas nam bat bun ja ki jing pang ke ba ya dei bat ka ru bam ka jong ni bat kumju ru bat ka lifestyle ka jong ni ka jing mo ka jing ja itu ka jing em ka jong ni ka jing bam jing di ken kata ka dei kum ke jing start wat benya ni according ka bangi sham na kanika National Family Health Survey ni iba 100% ki don kini ki kena ki ba lingkot ki ong stunted mo ki bam kot bam san ha ka renyeng nang ta pade khat out percent pade ki dei ki ba duna kilo ki ba kita ki ba ong ki underweight mo ki ba raikho lani ki ba wasting mo ka protein energy malnutrition te na lo jong kata pa de ngi iru bah kini ki hospital kum manga banga practice hapo ki hospital ngasham ba ka ni malnutrition kam dei e tang hakini ki community mo ka malnutrition ka jingduna ya ka bam ngi i ba ki patient ru anda ki lapang haba kisa ki hospital teng kam dei e na ka jingpang te ka bapen ka bapen yap iki mo la long no nakadaw jong ka jingduna plat ka bam ni kata ka malnutrition gila long malnourished amla li esho kenya ki bakin sumal ni kin let ki kini ki jing sumar ki ba kham ba mo te na kata ka daw ni iba ka riet jong ka ni ka malnutrition hapo ki hospital ru ka bon TPE ba kata ka long ka ni ka awareness program ka dan kampit long grassroots to let mi pa Hoi, kani ka awareness program li kalong ka badan kambha kamtam kalong kadi ka jing hikai te habangi pet mentabat ke social media hoi ni ishibon kita ki information ki bangi yo ande ki jing batai ka bam tama pin ha ban tep pade ka source ke nama sometimes ki don ki benta ki ba film tep te ki shubatai kat kum ka trend Henry claim the don kata ka scientific evidence lani kata ka proof te kan wan ra pade ka jing lani kata ka jing pangpat da ki wei te kum ki nutritionist lani ki dietitian ngi kerpat mo ngi kerpat red ba kinda fine kum ki kmi ki kpal ni ki khana samla man tagi belong concern ye ka health mo Henry pidei ban tep ken mal yanu ban follow up yanu ban kli ha bai dei bat kabam namar ba kabam hi kumangi ong kam dei e kabangi ni sha thangan mentang in rai khon ol shai lening gidan kam ban sngat ha kat lang tang ha ipor ibarat te lening gidan kam ban snu thu ken te ha bai dei pat de ba ka awareness iki kmi ki pa ka dan kam ba ha bai dei ba kabam ka bai dei ka di ka de la dong shadong te ka wan kelum lang ken la ka long ha ying ha sam la ka long ki school mentamo ngi kwa ban promote ru ya kani ka healthy diet habe dei bat haskul kum haki health nutrition ho ni don but de kam da don than hadu kata baki student kin sngo thu ya ka ni ka jingdon kam jong ka bam te habe dei bat ka ni ka future plan jungi pat demo after this inauguration ni kwa pat bandon sa ka panel discussion ru ringkat bat ki ba kham tip mo kham tip benya la kalong ka bedei bat ka bam ki nutritionist bat ki dietitian te habe dei pat de bat ki doctors ni kwa ru habe dei bat ka ni ka community ru te ki don shibon ki bingin le te ni kwa hi bingin ya trai lang ban rai ka jing ba kijing tu ke jongi kalong ba ngin wan ra ken ya kata ka jing namar ba ka megahaya jungi ni la don shibun ki dietitian but ki nutritionist at least ngin yo benta te ban ai ki jing hikai ku ha bai dei ba ka bam nang tapat ngin yo ru ban le shibun ki program ku menta apart from the ina kanika awareness ni don kam ru pat de ban ai jing hikai ku ha ki community te ngi iba ha kanika ka jaka jungi ni don ki PHC ki CHC tama ngim don ngim pat i ba kin don ki professionals mo ki bat tip ha bai dei bat ka bam te kumbai la lam khamat I joint secretary mo ni iba ni don shibun ki jingpang ha bai dei bat ka anemia ka wei ka jingpang dunas nam tingi iba ka stunted growth mo
te nang tapat de ha bedai bat shibon kiliang ha ka bedai bat ka jungkat jingkhia hin dei te ngi kwa ke ni kita baro and then ngi kwa ru ban ra lang ya baro ala kalong na ka government banya trai lang ne gilong bat kiwe pat ki banta kum ki doctors lani kita ki researchers mo ki ba puli benya long nin trai lang ka wei khnang ba ka e baro ka ba ngi le ka long na manta ka jing bha jong pat ba na manta jing bha jong ka ka shnong ge jong ni mo ka wei pa ka wei be shibon